Ka Voice of the People Party VPP haka sipotarek yoyong arhajar arpun rio kala yo ban penyar yala ka snat trai kam sahari lum Garo haka bakala yo ban Thung ya ka Adhoc committee jong ka Voice of the People Party Garo Hills Zone. Yakani ke jingalang ke berapa long hatura hak ke jingalam uba Arden mela besayo moj u presiden rangba ke parti la yok banjit ru yaki nongkit kam ketika komiti ki bekentup yo presiden u Chronolite Marak secretary u Ronald S Sangma nalor ki dekot ke executive committee. Hakani ke sengi lejit ru yo Adhoc president jong ke youth wing dau Abhi D Sangma bat secretary dau Salchura S Sangma. Apa ajing kran uba Arden mela besayo moj ulapun pau ke jing sngokmen halor ke jing yo ban Thung yak Adhoc committee jong ke party ha Garo Hills ke bagi pat ba na kani ka than kila ang not laslam nalor kita ula ong ba ka party kam syam la le kerki namar ke kwa ban pen sngotu bat ban pen ngam bha yaki nong rem jong ke party bat kham tam e ban yo yaki brio ki bas khem ka nong rem bat ki bala ban shania This should be the slogan for the entire state, no? Hi kumbakalong hi kadon ka jing shisha ka bakraw ba kadon ka jing trang jogi pai ba Garo Hills ba ka Voice of the People Party kan yar sa Garo Hills ban pendrung dekot ban sengi ka party shanish po Garo Hills. Te kum ginongelam ngilawan her bonsin bat ngilayo ban ikundo iki bobon ba kibriu akaling-kaling ke district bat ngila ai ke jing slop ya ka jingat linti ka daw ka balapalongi bangin sengi ka party ka thong ka jing thumu ka jing bakanong rim ka jing ko bakalong manta kalong ka basmutna bangin tip ba kata ka jing trang ka jong ki ne ki riurang ba ki pai ba jong ka Garo Hills kala pinisha bakalong ka ba scam namar ngila lum iki ngila pawan bat ngila tenjo iki haduk anu kadon kata ka jing angnut bat menta kasing kala don ke jing kundo ban ya slok Hadien bangilayo ban ya slok haki por kilo menchwa bat nagawi ka jimut kila rai bakin sangno kirki ya kani ka party ka jing bat dena kata kada hukum kino ngelam ngila mencur bangin bu shwaya ka Adhoc committee hagbede ka Garo zone jong ka Voice of the People Party kenang bagani ke Garo zone jong ka Voice of the People Party kan sedang ban lum ban lang ban ya slok ikibriu ban ai ka jing penchai ka jing pensoso kani kami namar kaladon ke jing trang bat ke jing angnut bangin hab ban sedang no ye kani ka kam shapok Garo Hills bat ni smutu habangi don shini shapok Garo Hills kat habangi kendo la kalong ki rong ba la kalong ki riu don brom kila pen pau shahi ba kom ba kalong hi kan de sang Voice of the People Party ka banlong kata ka alternative mo wei pat kalah nakam taki nongsong snong ha ka jila Meghalaya bakinyo ya ka sarkar kabaron ka jing sokya nam ta jiki pai ba te nilala ban sengi ke ka Adhoc committee jong ka Garo Hills zone jong ka Voice of the People Party mata kasi pat ka basngot nat kalong bakidon du kiri rong ba jong ka hangni hapo Garo Hills ki belong ki nongelam ki beri ki senior citizens in bedon ha ka kam shakrible kiba lakloiru banlong ki nong ai jimut ki nong ye betenlinti ya kini ka Adhoc committee khnang bangila banwan ra pat ya ka ta ka district committee ka ba khlan ha kani ka dong ka thai bat shikiwi pa ki district te kata ka ka khubor ka bangan ban pau par na smo ban aingu ible na maka ti ka jong u bat ka jinga linti ka jingi ka ba ngi yo ban mat sa ya kani pa ka cap jong ka jing job ha ka jinga linti jingi bangila ban sing ban lum ya ki rangba ya ki samla ki pen pau shisha ba kumba kalong manta kim don shu da ka wei pat ka jing prakhat ni ka jing arti ni ka Voice of the People Party nei ban I ba ka ri tang ni ka party ka ban yeng nam ta jingi ki try ka ha ka jala Hadien pej bahagi ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus f ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki Balai hi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus f menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.